Some women have healthy eggs, but they cannot conceive. But that doesn't mean they cannot become mothers or they cannot become parents. It's here where surrogacy plays an important role. Hello, I'm Dr. Arpita Sharma, Chief IVF Consultant, Chanirba IVF Center, Guwahati. Kahinyotrab Integrated Territorial Organization hito sengkemia hak arpsan tri ujemang arajar arpunrio. Kalalit benbut de kejing tho Chief Executive Member ka KHADC uba Winston Tony Lingdo. Bandawa bentungno de kejing toket halot ka kendrum kendram ke balami hak hima melim. Kani kejing mi jong keseng ka hadian banakaliang jong District Council keladap men sospon shipor UCM ka hima melim upa iam aina manik siam da ka bakenno UCM 19 seo ka bah jong ka council ka bedai shipau na ka shispa. Habakran ni gelat patai kubor Presiden Rangba jong keseng uba Donbok Dekhar. Ulaong ba keseng kedawa na ka KHADC ban penlong syuk-syuk ekejing toket ke babenia kenang ban lap iki weipat ki jerwat ke badan hapok kahima. Ula penpau ba kamta ma kebede ba kejing ong jong kahima meliam bagayo na ka khajna kumbalai klur tengka ha kesisnam kata na kebenta kesnam arajar arpusan arpunrio. Hendrai kat kum kejing smutu jong keseng kepisah ke bami kahima meliam kamduna syuk ekeshipau klur tengka ha kesisnam. Nalor kani uba Donbok Dekhar ula ongru banakaliang keseng kelebuk ru kejing pensengau syau Chief Executive Member ban pentamai ban penjanai syusyu eka melim ak bat rule. Syusyu halor kejing sospon jong ka council UCM ke hima melim keseng ke ai kejing kublai ke bekerpang ya ke Executive Committee ke bamenta. Kebelanut ban ketak bat ban penbet ya kene kapang. Namar kani kejing penstom kalong kebawan ra kejing bah ba kejing kuat apok ke hima melim barok kawai. Ban idawa ban inquiry kani ban toket habe dai ba kani ka jingni kani ka kundrum kandram hapo ka himamlem kamtam dang hadin bangi i ba ka responsible kala suspend yo sim jong ka himamlem mi sabai ban one support responsible ban dawa shushu ban le ka inquiry nang ban lap bun hi jarwit jarwat ijing ya tungko ba ka himamlem kamtam habe dai bat ka jingmi na ka wi ka ba ong ba ki ka jingmi kan dai ka ba ka dai like lord system jong arsan arpulreo te hakani gishti nila trend ka ba shai bat nila pun pauru ni khun hajar jong ga himamlem nimso ya hab ba kan ong kat ka himamlem kin yo ya kata ka jing lum tang like lord ndrei kai ka bang isto kan dai palak ya arpau danish pau dani arpau lord te hakani ka shithi nila instruct ru long nila ajengmut dia ka council badai ban nodi kode penthamai lani penjanai ya kata ka Milliam Act and Rule nomor ba the feedback ya ka Milliam Rules himship arajar nyo ka kren kumni ba ka dorbar ka him office jong skem Milliam kadai ban khot ya ka dorbar hima hangni ka ong ba at least once a year to preside by the CM la nero bit CM ka ba hadu minta machine la khot ya kata ka dorbar hima hapo ka hima million te ka jingdawa ka jongi ban penjana shisho ya ka hima million CM rule kadai nomor ba kamdan kata ka provision ka balada uni usim khot ya ka dorbar ukun 1000 le gumna tengi songkhya ya gane kata te yilawan mi bat ni la ya ai jumur ubar ni la pundi ya kata ka statistik ka jingkhen ka ba hakanong rim bo ba ngiyeng bo ngim sngo ba kandai tanglai kelut namar la dang ipet ya ki jinglum khajna ki ba rim insha highlight kumba si senam khandai spa khandai ipetai nilap ba ka jinglum khajna ka doi habdu sau paulak kata hadian ba ot lu kini ki jenet ki chanat ki jingsiu ya ki ta ki CM ki jingsiu ya kita ki menteri ki jingsiu ya kata ka bairneng ki mitai ta ka poi hati sau paula ya uni pat udi snap arpulreo komot ka badang dai kio arsha pat mansua thu ka history kindian ka bala rangi aidien mansua ya kata ka jing ai ki yo ki ka poi hadu khatsau lan ni ki khasan lak haba ka hadir nang tu pat kahir kumba siki pralak kabalong marsteng kataru undal awan pat ru acting same way te kani hi kajingle jong ka nega isi ka bamanta ngi ai kajingero bakala nut ban ta hakata ka rew jong
ba kilatip syai kim salia ya kata ka political career ka jungki Henry ban wanra kajing baha hapo ka hima milim dani kata ka jing wanra hapo ka ni ka kanuksa ya kiwi ki himaru kani ka jing le ni ai ka jing ro bat ni kenturu ya ki ba resti ba ni dawaru ba de ban le ka jing thokit ka babnya nang ban lak shushu ya kani ka jing ya dia caka pathar kum sapu raj marwet dep nang ta habi dei bat kham tam bat kini ka rupam lum ya kata ka khajna hamara baro iskata hi ke jing badan bi isi ki barem ki la fil not habi dei bat kani ka benta ka ban khendang talong bat sakawai ru ni layak rentai sani bat takum ka dor khasi ni la pen smoru ba la dei ban thap shushu ya ki dekat jong ka hima melim kata ye kita kin res pak mut jong ki rang ba snong ha perkhat ki kon ke hajong ki jong ki hima melim kila dei ban mi jekmat pat kila dei ban sunthur ho ni tip shai bal la da kata ka riki ke dustur ke jumi ha ko por barim kendre ikat kum ka juk ka bamanta ngan su highlight kin dia perkhat ni kane ka hima melim hadu menta kane ka juk jong ka IT jing sisa kila dei ban la ka jong ka website ki ban penti ba kumno ban thep ya ka tendar habi dei ba kiyo ki hat ban kita ki giat ki ba pher ki badan sapo ka hima melim teke ei ka baji apa mental ada feedback ya ka tendar kimju khot ya kata ka advertisement kila shui ai sop baik amar ni lai i kata ka jing sisa teng tadi ngam da keno spesifik ya ka snem kam baklar ke de saw kat san ka bala mi ka jing thep sa kendai pulak ya kata ka yo mesi hapo berni Henry kundal ayo usia no tanglai pulak ka pendi kan ni ka bomlong transparency hapo ka hima melim te indal ale inquiry nga trai bun ki bangan bak bun ki badan bentai ki badan ki ban pencak kala di kani kin sangat hakata ka inquiry bat nga kermen ru hakane ka isi ka bat mai bat kin sa rat dengkong upaj ba umde ban nyum dei ka jingle bat ka jingya kelenti ka dekat kum ki an kiro umde banga batai start dei ka an ka hima melim sem pun ka keren da ka basai bat nila highlight ru je ka commission jong ka kendai spa san pendiu ka ba kumno la pendrung ya ka kadon ka jing yakun ban pendrung ya kita ki kur ki ba pher apo ka hima melim ba hadu mentangi i ba ka kumba ngipek ya kata ka kabinet jong ka hima melim kadon tang hadu kadon kum tang kumba kane leni katangut ya perkhapi wat hapo ka executive darbar snong ru hidang don habu kita kinong khmat ki bangi don khatsaw ka sangut dekat ka hima melim balai tang katni ki ban yakran te balai ba kini ki jerbat hapo ka hima melim kadai ba la aili nadu besang di HPC ki barim tengi kerman sekian ba kane ka isi kan sim ye kane ka jung ujor jung ba kan le ka no query ke bukut kemudian bat yen salab ye kita ki jerwat kita ki balari nadu isnem pat kane ka jing dawa nadu ban inquiry nadu isnem sejar na ispa na kisah beli minut ban keren punta kane ka jing lum kerjana mo ni haba fitip syai ba dangsian arkudur ba ya kata ki om coba ken kat tandare ta kayo do te kajing lum ngan suya tu iti kayo do ka parking yo do kayo ka kadon kani ka ta kayo masih bari dua kayo molong nang po kayo umsning yo umro yo umden haus ini yang dia tu ngai iti hau ni usnem khnai spa khnai ka total ka boy ki hadin ba ki la depat ya kata ka miscellaneous kata ka customary allowance refreshing bill office stationery printing stationery ka legal expenses miscellaneous kani kata long ba hadin bokot kami sapula mo house nim ka khnai pa khnai kani kadai ka ar hundri kini pensong nongrim hangta bangi ong ba umdei tang lai keluar hundri kandai ar phau bani lai keluar kajing pomsap te lada kamdei kumta te balai kami kani kajing suspension te badon kon loopholes taka daw skin sa suspend kisia lada kamdan ni kani kata ka kajing duna lada kibiang kita ki act ki rule ba ki ya kapum ka million steps rule ba ki act am tharai da kandan kata ka jing suspend apo ka ni ka hima million kani hi kawai ndai banga yaro ndai nomor
Lada pikir mau bang Shen ni kendu yo governor bangi dawai kata ka partyless kata ka party base. Habangi ong partyless kamu claim dadon kata ka simbol. Tendre ni da ong ru ye go ga kantien ladangi pa syai ka sensar ka ladangi pa bangi kata karya sensar customary law. Jadi ban ai bitanga ya ka wi ka kunhon. Taga pai kai balai bajia mentaro namar bahang ni endon rong ser. Banjin badan rong ser sisin la kata dia ka hima mendim kila syak pun ken lani syak pinjar lani kala ban kalem ka isi hakano kono ko pot tetapi lai hi nadu o kapor kebarim bas ko bairu ladagi ya keren kata kajing bom sap kila ban kan mau dalam da usnem haba kadang ko wi ka sadu mentang ni hapot konsel kaba ya karung ka pisa haka account jong secretary marwai te borok ha ki te kata Tega ban ya keren di transfer itu corruption. Tega ni kai ka bangi de ban su ka ba nila stu chai ba ban wan hi ka jing sensar ka bobian lada ndon kata ka jing kata ka sarkar sentro blang dan ni ka jing don ka rongser ka but kan yo shisha kata ka jing yak be. Tamenta gani ka urlong ru namar ba ka don bitang siro. Amlilay. Pikalan. Kanda pi tharai kan ni ka bisa kali jono kan ni ba ka hospital te kala ajkai nang ni Binti aswa hang ni hadu nda de por khamo sister hapsiu kat noma ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka koridor